MLA Kamau Kerwat uba Renikton El Tongkhar ulah hiar jurep ya ka jingking yat kali kabadai ban penyasno na ka shnong soma sha ka shnong jasyar Southwest Khasi Hills District kabakam lingba ya kawa rilang habakran syakilat bathai khobor uba Renik ulah penpau ya ka jingsngau khya ha ka bedai bakani ka jingking ulaong bakani ka jingking kadai ka badan kam kata-katai upat ba jong kani ka dong kathan bakin yo yat no na kani ka jingking Henry kumbalong menta kani ka jingking kadang don tang siliang upaya kat ba siliang 4 le ulapan kan mauru baya kani ka jingking lambang tingka naka World Bank ban pentre ka balong sau keluar Shiteng. Kumta ulakan tui kontraktor uba pentre ya kani ka jingking ba un sngob ha ban pentre no kham kloi lani ban sedang no biang ya ka jingtre ba om dei ban pensa kut no kumni namar ka ayom ru kadai ka ayom ban tre shwa bakan wan kaliur la kumnu kani ka jingking kala dei ban dep no. Jingo ikani ka jingking film da ai kado ka jingtip la kalong ha ka department la ne ha kontraktor kadai ka surprise inspection ka jonga kuma mule namar nga sukian ta ka jingking kwa bahkan ui bahkan depno ka jingking ngala yo ban wan ni sindro haswa ban sedang ti sukumen ban ui ba menta ha ka jingwan jingo ka baar jonga ban wan inspect ka jingking menta la yang no we abutment Sukumen berai kublai kepangi kontraktor iba kersian bor wanyang iba latrei kene ka jingking hakaba ngilayo ban yo ka funding na kaliang jong ka World Bank kumba 100 crore siteng kene jingtrei la sanction hakaba ka kantup ru tai ka jingtrei ka ban habban yat na tai ka surok PMJSY hi hadu ban poi kene jingking bat ya kene jingking Gio i mata bak jingtrei ka yat syakmat dan ringi si kendiat ya ka ba om sim ngemlap syu bandon ki batrei hang ne ki ban beteng wat lai lala un pendep ya kene ka yung no abutment way dan ring dot kam tei so way abutment ki kbelti bai kontraktor in yo ban resume biang ki jingtrei wat la nga su thu ba markadon ka jingtrei ka surokro te kalak banlong ba wat la kimdon hang ne de kidang trei ka tai ka way kaliang kenang ban pensuk haga kit haga ba ki won kit kitiar dra kila pendep sya tai surok ada ban poi hang ne janum bodmen kenang ban suk won kit mau kit siap ikbelti ba kata kan dep ka por po biak namar ba mentangi don haga ayom trekam te ikbelti mi kontraktor in lestet kan bala kenang ba lakuno kumno haswa ya ka ba karwan kaliyur ikbelti ba kenang jiking kan dep haga ba kipat ba ken yo ban yaj na siliang kumbangi tip bai kene jiking la snak nang ban penjan ya kene ka dong siliang haka bakile kiwan bat ka thany jaran bat ka thany pendiwa haka bada ka jingdep ka jiking kan long kuma connect ya kene siliang bat ka diwa bat ka jaran ka ban kham penjan haka lek kawan kumba klom ta ka ki habat lek nang ni jingai haka ban hiar sya du satai sya jasiar tete sa cube yang jakrem tikan jingai ka lek kawan ni dadep ni jiking kan penjan ya ki paj ba na kene siliang na kini kindu snong sene kin janon pen kam kene ya kene jiking ti ngakmilti bagi department kan ya budin bad kontraktor ru berbe ru rangba jungi ne kadong kathan ibadon bahag jigir klik nam takaroi kapar nadu kipa jung im swai ba rojen ro marngar ti kmilti kan long kopta ya ka ba indio ban trei ke jing trei ban pendap ha kapor ko biang kenang ba kipa ba kan kenang ba kan long ka jigir khoi kipa ba barok ban kam ke ka jingking